ka por ka labiang ngini awan sedang no ya gani ka jing syakri ke jungi ya blai ha gani ka step ngi aingu ya blai kumni pat ula pernah ingi pengila bandon ke yeng ka kentang ke jung blai ha gani ka step ngini awan syakri u ban ro ban pendon buram ba kham tam ngini yo ban penbena ya ke jing penimai ke jong uturai bunong penim jing Yesus Kristus lomba kani ke jeseng yalap jong ka balang Nyangu khamtam bau blei lalong rengkat bengi lembaga ni kata yo baro kawai ngila yo ban pelong ye kejing sengelap ha po yu meni bakum jo roh ki jaka ki baper bat ye kejing kerku be kejing do rengkat ke jong blei bau blei musim la ino yingi bat ki babha baro yi lembaga ni kejing sengelap jong kabalang ngis kem bau blei kerku ro yingi lembaga ni kesngi bat unyalam yingi Hakibanta baro bengi yo ban pendap kene sengi ba khamta mo blem kerku yi kubor ke bengin sios ngol lomba kene sengi bigin long kubor ke ba im bat kin long kubor ke balaban penpai yi ke mau siang salem bat ba ki mensim ke ba kodor kinyo ban pai sho blai bat ban mat yi ke penem ke jong blai ngi penpau ke sungu yi ki kun samla jong ke balang ki bala Yalam ha kajing ruai perham mensim bat kani kalong sya kajing perham yi mensim jongi shwa mengin sedang yi kajing syakriu blai kulai shibo ni pi kon samla jong kabalang blai nong kerku yi pi bat yi kajing syakri jong piau blai na kawai kapor kawai pat kapor in sedang yi kajing syakri jong yau blai kajing kapor dak bengi pai shu blai ban gentang yi kajing syakri kajing duai ngini duai Kokpa jongi ubah beneng long ke bakhoj ke keteng jong me wan ke hima jong me long ke mon jong me ha ke khendau kumbah beneng ke burom ke jingu ba ke jing ba iro baro nya shame krabien namar ba men penyo pat ingi ya ke step jong ke sengi ke bakrau ke bakentang ya ke jong me kami malai hingi kum ki khon ki jome bakum ni bangila bandon ke yeng ke bagentang ke jome bantei ke ne ke duan jong jing mane ke jing syakri me ba kham tam trai bangin yo panyo sngowi ke kten ke ba em ke jome lang bau syakri jome karabi ni duai ke basdang ya jong ne ke jing syakri ke jong me isnei ya ke ban yalamingi dalau jong mensem ban pensyaj bor yangi barbaki ai ke baro ke mengini ban pendap akena kapor kin long kita kijing syakri belai ke ban kiu saja khamat ke khat ke ji snei ke jong me bari ke ban me masyam so bha bari ke me pediang hon ba me the ke jing ker khu belai ke jong me karabi ngi duai lorang kan na do ke jing ruai ke jing puli ke kten ke ba em ke jong me ke jing ruai ke bakar pang ke mengin sayo bar kham tam ke jing duai bengin bo ar kham tam etrai ke khubor ke bengin sios ko lombau syakri jome blebi ngi wan banra ikini baro akhmat jome beto isnei benteng shan dal jong akhmat ye ke jome lor jongi bengin mat ye ke jing kerku langba ke jing syakri ke jong yeme it ke benta baro jong ke jing syakri haik sang ti bedon bor ke jelam ke jing pesaj bor ke jong mensim ko jome sengawa blai ke bangu jongi maapi ke pop kerengkang mengisem bakateng jisu ngi pan amen ngen peteng ke jing syakri jong yo blai ke por dam ngi ruai lang ngi so lang ke ruai ke ba san spa sau pupra wat san spa sau puai bad hadin ke ni ke ruai ngi la pen bai iwe ni kilong kemi jong ke balang Mrs. Rubida Warjari banyalami ke jing puli na ke tin ke jong blai aban bo ke jing duai lok la de phikwa ban side khoj la ki pop to one side hakasna mukun lang brod wat one rasanya lot hajing ai jangu to one side hakasna mukun lang brod to one side hakasna mukun lang brod la pop la tam ya pi baro shirniang to one side hakasna mukun lang brod kajing ruai ko san spa sau pra san spa sau puai
san hakaslam kulang bron wandasran ya lun hajing ai e chong u to one side hakaslam kulang bron to one side to one side to one side hakaslam kulang bron latam popo dan pibaro shiren yang to one side hakaslam kulang bron landa piko nguching kot ukris utwai ban one san hakaslam kulang bron ching sung ben sim pen sham shilen ter jing im balasad hakaslam kulang bron to one side to one side to one side hakaslam kulang bron lapom latam ya pibaro shiren yang to one side hakaslam kulang bron habas ngibi shalkan boy shankmen balasan hakaslam kulang bron namar bampi laban syong sukha buneng hakaslam kulang bron to one side to one side to one side hakaslam kulang bron lapom latam ya pibaro shiren yang to one side hakaslam kulang bron kum talong pem dan kam pandang penslam shu to one side hakaslam kulang bron yo bapoy ka por bala jingkon kan wai to one side hakaslam kulang bron to one side to one side to one side hakaslam kulang bron lapom latam ya pibaro shiren yang to one side hakaslam kulang bron. Shua bangan duai ngan putih ngan pulih kat tu kat ni na kat tin ke bakhui ke jong try Jisu da ke bangan pulih na ke jing pen pau lai ke lenong ke dekot ke ba arpo kat arpo we hakmi ngayeng ha ke jing khang bat ngatiet lada unu nuru uniot ngau ya ke tien jonga bat un ple ya kata ke jing khang ngan wan rung hapo ha u bat ngan ya khawai me lem bat u bat ma u lem bat nga u ta u bat job ngan ai ha u ban shong lem bat nga halor ke khet jonga kumba nga ru nga
la jom bat ngala shong lem bat ukpa jonga halor ka khet jong u jar u badan ka skor tu un sngo ya ka ei ba umin sim u ong ha kita ki balang ngan puliru na ki gospel jong u Matias Arpusau kelenong khat ke balai de haba udang shong halor ulum ki olim ki senran ki lawan ha u jar ki ong tuya thu angi lanu bakini ki ei ru kin long bat kaba kumnu kadak ka jingwan jong me bat kaba wai no kanik berthai de u jisu ulaya thu bat ulo ong haki tu sumar ba unu ru un om syukor ya pi nama bon kinyawan ha ka kerteng jonga kida ong manga uba kres bat kin syukor ya shibon bat pen sayo sngo shaphang kitma bat kijing bana ya kitma tu sumar pi wat sngo kuslai naba ka dei ba kini ki baro kin long henre ka bakun kampat laja naba ka kenja benriu kan yeng ya le ya ka kenja benriu bat ki himaru ya ka hima bat kin long ki nem sniu bat ki jing yap temru bat ki jing kenyu juman hashibun ki jaka nrei kini baro ki long tang ki jing sedang ki jing jenja tungin pendam ha ki jing duai kumni ablei buk pajangi ba beneng nim la krem ai ngu imi ko try jisu ba corridor ba mala rim sumar yang imenen kamit bro shimit wala kalong kamit ke betum tiu tuli bat kamit ke bekinja ngilayo ban boy ki kle ki jongi ki jing tia ki jongi ken try jisu ba corridor ba mala ri sumar la ri pen em yang imenen kamit bro shimit ba ngilayo ban tia suk ban kin ala ki jong ki jing tia ban pendep ki kam jongi min step shua bangin wan shika yeng ke bekentang ki jong mi try jisu ba corridor shua bangin wan nga hapuli shwai kiten ke bakoi ke jong mi try ban pendem red kmat jong mi ke jing duai ku try shua bangan yang an sa mi ke kubor ban puli ke tin ke ba em ke jong mi ban an duai ke try jisu ba kordo nga so komen ku try jisu ba kordo mi dang yo ban puli ke ni ke yeng ke bakentang ke jong mi ha ke ni ke ri ke ba e ke jong mi ke try jisu ngi dang yo ban mani lai loi ban shakri ban yero ban pendan burom ke teng ke bakoi ke jong mi try jisu ba kordo tu tero jong ben si makane ka por kun ku try jisu ba kordo bang ye dan kum ni kroi ha ke ni ke jaka ku try ha ke yeng ke bakentang balasnak nang ban mani ban shakri ban yero ban pendan burom ya ke teng ke bakoi bat ke ba imbat ke badon bor ke jong mi ke try jisu ba kordo nga so komen ke ku try bang yo manus nemat belongi ke ni ke jeseng ya lap ke ku try jisu ba kordo bang ye sngowi ke tin ke jing pen em ke jong mi baro shita yo ngi la yo ban pelong ke jeseng duhai ba ke jeseng ya lap ngi so komen na shisha ke donor ke men sim ke ku try ban ye sngowi ke kubor ke jong mi bang idang don ke por idang don ke lat ke ku try bang in wan ban pen sngowi ke kubor ke tenong skor ke jong ki snong ki tau ki jongi na ka benta ki yeng jong ki prabangai ki jongi ru kan ku try ki bala jingai no ana mi ru kan try jisu bangin wadi ki lang brod ru ki bala sakama kan try jisu na ka sem ki jongi kan ku try jisu idan kamar pen mi shibun ki yeng kristan kan ku try ki badan ha ka ni ka balang ni ha ki snong
ku try habang ipuli ka ting ka bakhoj ka jong me try Jesu kanung iso ting iso share kain iso trem ka ku try kani ka jing wan ka jong me ngim tip ka ku try la no men wan ka ku try ka badon ka mangi prikray la ka jong jing im jong shimet ka ku try na marla jisiet tang la ka jing sniu ka ni ka pertai ka ku try ka jing ya peniap ka jing senam dan shu ka jing eat para priu ka jing ya dei para priu ka jing sto jing mot ka jing ya dei jing mon ngi chu ya man ka si tang ha ki jing tuai kan ku try ban ya thulo dhami kan ku try ban nei ka ni ka pertai ka long ado ka ni ka jing ya ki donon ma jong ki priu kim dan ka jing tip lam shu ka jing ye ka bapol ka nang mat kriat ku bangi puli ka ni ka tin ka chong me kan ku try ngi shir kai bangi pe ki news ki kot ku bor ki jing ja ki be shir kai oh nang pendap stat ku ma thog ka tin ka ba ku ki chong me ngi shir kai ti ku try ngi ya mi no hot ngi kang tang ha me kan ku try Jesu ba man thot mai ki la ki le ya ka bam dei kan ku try men ma ndai ki le ya ka ba dei mem dan sing ma chu men bra da ki dok ting ya ki kan try Jesu ba ko gum no ngi ya mal ki jong ki yang bangi pe ya ki ni ki ku bor ki chat pa ki chat kam dan ka dik song suk song singan ngi ong ka ri ti breu tu blai ndai ka cha no ka ta ba ro kho dan shu ti ko pa ba ye chong oh pen kendo ya ki min sim ki ba ko ba le do kan ne ki ya long ki breu ki ngob ru ka ti ka ba ki ngob ka drugs ki ngob kun cha ki ngob ka ti le au ya kan oh ngi shir ke bang pe ye ka chu ka pertai ka jing em ka pamenta ba le sat kan kan ko pa songa pen kala no ye ki kan trai shi tuang shu bret ha me kan ko trai ki jing e pa ro ba da ni ka por ngi bo jing roi na matai te ben besan i bala wan na tai na juai balang lat lebo ngasu komen ha bang pe ye ki youtube ye ki jing roi ki chong ki ba shi roi ba khon men jong au shakil oh ngasu komen ko try ba me kan ko try me khadi ban wan ban ya lab ya ka khubor ka tin jing pen em ha kan ni ka balang mau ro kan ko try kan long ka balang ka em ka shakri ye me kan ko try bang ye no man tlon ma thai man swai ha ka jing long priu ka chong i kan ko try ngin ya pen de ba shakri ye me ban ya lab ban puli ka tin ka ba khoi ka chong me ka tin ka ba em ban ka tin ka ba ton bor shisha ko try oh shaki wei ru ngin ya nang ban slok ngin nang ban snang ban pani la mi ki wei ru om ngin yo ben ye ki kan ko try Jesu ba ko do ba di ni nong kran no ko por le si ye wan ya lam ban ki parlok joi ki ba wan ha kan ni ko por ban wan ruai kan ni smoke man ni so tenat ha kan se him ki jong i ki try bangi yo i ba in wan ban sa mi ku bor ka tin ka ching pen em ka chong mi tu dok ai i ru bi dang yo ka met ka ko ka ba yo ba sai ba klan bi dang yo ba sa mi ku bor ka tin ka ching pen em shaki wei ru ki chaka kan try Jesu ki bam pat i tho ye me ki bam pat te bi me kan try Jesu dang ai i ru ba ka yeng ka sem ka chong ki ba ki nang yo ka met ka ba ko ka ba khia ba sai ba klan ba da ka ni ka poru dan ring kat ba i ha ka ni ka por bin dan ha ka wei ka kamera ka ba me ka ku try man ai isi por bakat nyo ba in kren ha ka ni ka por bangin nyo sngo bang snga bang shash ko tin ka ba khoi ka chong mi ba dan ka ba ki hebred ru ba kin yo ban samia ka jing raya ka ne ka por wa ki ru kin yo ka ngat ka ba koi ka ba khia ka ba sai ba klan ba ki me ki pa ru kin nang ai ka jing kai na do ba ki dang red kum ne ha do kin la he ki la san onda ki la shim ki jing long sam la ka jong ki ru ba ki nang bo de ne ka ni ki jing hi kai na ka tin ka ba khoi ki jong me ba kin long smart na ru ki jiseng khna jiseng bible class ru kum ju ba ha do ki nuki por bapinan kami ki bakin duai bakin yalam jing ruai ki jesek
hakani ka balang ke jongi nak ben klein ru ke jing long men sim ke jongi bat ngi so kemen ru balayo sangut kita men basana hakani ka balang wat arngut iwe balara balang no shabat chabhoi bat iwe ru bala khlan no nrei ke ni bro ka plan ka long ke jong me ke try jisu bakodo ngi da angnot ke ku try shisha bangi kwa ban yo khambon nrei men ta shisha ku bagi da kwa ngi la yo shisha ke try yakini kita men basan ke ku try kin long me yakit shirhem nam ta ka balang ke baki don baki nyelai ban bisit ru ha ki yeng ke rempai ke stan ke jongi ke ku try baki liwar ru ki lang brot ki basak ma ki nyarap lam nam ta ki pastor ke ku try namar khlem I pastor marwe inum la ke ku try khlem da ki nyarap lam jong ini kita men basan ki dekat komiti ru kum jo bangi twai ru nam ta ki khon samla ru ki long ke bekit shirhem ru na ka ban ta ka balang ke baki don ke ku try nang ai ke ding long men sim ke jongi ru banginam long kita ki kistan ki baso sarong ki baso meng ki baso kraw nrangi dan ke men sim ki baso red nginam long kita ki ru blai ki baso meng so kraw di su langi dan ganu ganu ke jing bakla ha ke jing long bre man bre ngim piang ke ku try dalala di la ding im la ba ki ndre me tip lot shua bangin kran shua bangin angi ke shintor ke jongi ke ku try ngim la ban buri e try jisu e na kamat jong me ke ku try oh jisu te pe ke ku try ha kan ni ka pot pe ki yang i ke bible ngi kin mouse ne ma dan ri kan ngi yo ke bible ka ni ka balang ngi so command da shisha ke ku try te pe ki ke ni ka pot ke ku try yang i baro ke ku try ke badan ha kan ni ke chaka ke ku try ngi pe ni mi la ke jong ke men sim ke jongi ngi no mi le kai la ke jong ke jingim na mar ngi hab aji kenya ke mat jong mi me la bo knang ya ke benang ba de ke du jong ngin dia di kelin tikem ni kelin tikeloi bangin pen bai keloi kat ba benang i bet yang i bat pesah ni ke sla jong ke kendo kum juru ngi dab de ke jing so men shi bet ru ngi so yo ya ke jeseng ke ba shi bet je ba ke jeseng ke ba bet beru bangin yang wan kambon shu akan ni ke jing seng ke try kan long ke shirhem ke ku try jisu bakodo oh jisu bakodo ngi so men bangi dang yo ban ple bang ke yeng ke bakentang ke jong mi ken mau ke tu kisnem ngi mi oshu kan ku try ngi hapelong ke jeseng duai yeng kan ku try ngim ju long menu kan try ngi so men ne ke try su yo bor kan ku try habangi puli ke tin ke bakoi ke jong mi ke try jisu kalau ke tin ke ban pen ki ke donor ke men sim ke jong i kan ku try men tarungi so men ke pat kan ku try ngi la yo pat biang sistem man ple ke yeng ke bakentang ke jong mi kan ku try jisu be jong oh jisu bakodo mi masaya baro ke ting na na matak pop ke jong i bat pen me yeng ke bachat bat ki rem kan try jisu bakodo oh pen klan ke ku try ke jing ke jong i manginup telot kan ku try ke jing long bre matre ka ding shakri me ke ku try nginyai wan kan ku try ke jing long ke jing em ke jong i nginyai wa dia me ke try mama la ku e ke yeng ke sem ke jong i bangila dan shibun ke riu de khot ka ne ka balang bangila la bana shibun ri ka kam ke jong me ngide ber kan mau khnang baning kong ya ka ta kan ku try jisu ngim dei bangil len dat ya ke ya me kan ku try bangin kan thaj ya me ke try wat kan tai ku jisu jong oh jisu wan de pa ka ne por ku try wan wat ku try ki ki sem de ke pe ke sta ki badan ka ni ka chaka te go pa oh ngi sneng pat ka do ya ki ke pe ke sta ke jongi dang dan shibun kan bagi haban le kum ki lok me ki kon sam la ki long pa bagi no ma thai te ko pa bagi ne tre ka kam ka jong me na mangati ka sngi jing bisang ya rap ai jing ken te ko try ayu ngala le kan bagadang im te ko pa try jisu penem ka we ka yeng cho ke rem pe ka tan dan balai te pa ke jing e ko try ban ki dan te pa baklam ma di ke jing tenju
Nrai tang na kejing duai ba kejing pulih na keten ba kut kecong me ngasngau ngiyo bor ken ko trai ngiyo kejing peniem na me ken ko trai tisu ba koda tus ngau tus ngap kshakri ba kecong me ha keteng jisu na penem jegi mesti sparo lum kalbari halak taru amen. To blay un kerku ingi lembaga jing sya skor baka jing puli na kaktian ka jong blay o blay snei ban sya skor ka jing duai bangi labu lembaga sakri ka jong ben pau je songu ya Mrs. Ruby Dawar jeri ibala yalami ka jing puli na kaktian ka jong blay ba khamta mi labu hakmat jong blay ka jing duai blay un kerku ya pi kong ka yeng ka sem ka jong pi ba ka jing sakri ka jong pi o blay na koi ka por sui pat ka por ke para bangit be Aruk basdang ngalamut ban pediang sobhai pi sekene kijing sekri jung yau blay rekat bingidang sedang i bagi para bangit kidang ya tuat kidang ya rong sekayeng bentang ke jung blay dengan sengo ban ap sipor kumta hakene ko por nga pediang sobhai pi baro sekene kijing sekri jung yau blay is kambo blay kur khuingi pada bangidon sipor kayeng ke jung blay nginmi nang ne rengkat bagi jing kur ke jung blay hakene ko por pat ngin hepoi sikoi benta jung jing sekri jung yau blay bakata kalong Bingin yo sngoi ke jing rawai kerpang hagan ka stem ngidon artli ke jing rawai ke ba kerpang nungkong ngin yo sngo na ka group song jong je sang khna jong ka balang panang ta hadin kata ngi si yo sngo na itmem san lingkit luwai lengdo ya ke jing rawai ke kerpang te hagan ka por an kerpat ikini ki ban kin sim iwei den iwei pat hadin ba ngiladap ikini ke jing rawai ko kerpang ngin lum ki jing aingu Bat hadin berada belum mi kejaingu ngan sekerpat itu men besan lengdo wan pengentang ye kejeng aingu.
Tokan don kendiat kejing penkelai program. Untuk kembangnya ngalaong ke bahasa meneh. Teringin penkelai kendiat program bat di teman mesan in sarwai shua ben ai ka kubor jong kejing alam. Namar bang impat pediang i ngimpat penito tan rei mata ngila dah ong i ben ruai no te ngakwa bengin in sarwai shua ba in ai kejing alap ya ketien ke jong blei bengin yo ban pediang subhai sibet endah ba insa sedang man ai kubor keting jumbai temen tangin lum no shuai kejing aingu hadin balai da belum kejing aingu ngan karpat itu men besan selendok bangsa bu penkentang kejing aingu don pa su blei tin wai au blei bok pa jingi bab neng ngiwan manangu ya me te kendan ni kapor ka bakodor ya bam le penyo angi tai wi ya menyo bersakri ban pendon murom ya me kham tamatra wi ya menyo banyalap ya gospel trabi ka ktin ka jami nyai ngo trabi melong blei bam judah badon ka ka jing im ka jangi melong blei bakar khu yangi ta kendan kham tam kum ka balang trabi Ngelayo banyalap yaktin ke jami hagni baro sitiyo tabiin kanu kalong trai kendrat kebai borai mesim yang i trai kendrat ho yagitu baro kibras ngau yakubon aktin ke jami lembah ke jumpa sawah isne trai kendrat nomor kata dan karani kapor tabiin balon kasngi ke bakra kentang ke jami Manganyo ta kendar ban sngap yak tin ke jomi kurku tabi i nam tau sakri jomi blam wana ta kendar ni kapon na ka jaka ka bacanga tabi i ngai ngo ta kerat meladon kat yaki habi laban poisuk paisanya do ne ka jaka tabi i kurku tabi i nam tai temen wasan insa ai kubor tabi i Topun sum pun selem memedulu jomun sem tekendat. Kenang bagi tak buya sengau tekendat. Lembaga ni tendang pensawat tekendat. Bagi nyo syarga bor ke jusnei ke jomi. Bagi la tekendat ban pai syami. Bagi la ban wat yami tekendat. Menang ai ka por yang i tekendat kum ki bangen. Ban playa ka kecin ke jomi. Hoi kumalaya yo berdoai menewa plus tang tabiin nakasakri ke jaume hoi agni kisnem gula laino atabiin ngem simla yo shu ban sakri yame tekendrat ndai ngai ngo tekendrat ni kapor medang pli kilat kelenti ki jongi kurku tekendrat di benta baro di bangan yo sngo yo ktin ke jaume ngai ngo tabiin ani kapor Nama tak ni ki kon hep ki baret atabiin. Ki bela sakri ya me lembah ke jing tua jing ruai ke jong ki atabiin. Bengilaban pengkrai lagi jong ki don nut ki mesim. Namar melajan wan atrai kendaban syau yangi. Kurku tabiin ni ki hep ki baret. Hoya ki nong yalam jong ka baro atrai. Bagi nala atrai kendan. Ban sakri ya me atrai kendan. Hoy kendiat poro tabiin syo. Sengau yu kejeng ruai cai kendat. Naga bentak ini kin hon di teman masana cai kendat. Lewan rangkat batki. Tos nei cai kendat. Mengker ku yu ki cai kendat. Jak bentak baro ki besan pendap cai kendat. Ngiwana cai kendat ni kapor ka yeng ke jami. Om tamu nyoban sngap yu ka ktin ke jami. Ndai ngiwan raru tabi ni kejeng ai. Ki bolong kejeng kerku ki jami cai kendat kejeng im ke jongi. Kum ta tabiin kum kejengu kejumburam ngawan ra khenjat atabiin isne pengkhoi pengkentang yaki ta kendat basano sono ka balang ka penjat ta kendat kinang man krau ta kendat nak boi ka por sa ka boi ta kendat kurku tabi benta baro ngin pendap ne ka por hoy ak sibet ru ta kendat ai bum sim khoj jome unyai don kat ak jing im ke jengi ban mata si baro singi tabiin maaf te kenda dik duna ke jempalat baro naba keteng trai jengi Jesus Kristus pa amen Agni kapor pan
nge lapoi shikoi benta jong jing shikri ke jong ya ublei bakata kalong menginyo sngau ya ke jing lap jong ya ka tien ke jong ublei idona pedeng jong ya ke por ya itemen besan lingkit baik lengdo itemen besan idai na kabalang lat thalabo bat itemen besan na ke por wan rengkat bat I kong I balong ilok jong I lembat ki nremut kwe pat ki paralok ki jong I ya ke bakin saai ya ke jing ruai tuan besan ipi yang subhai pi syakne ke balang ke jongi bang ipan pau ke jing sungu ke bakrau ipi ba pila pediang ya kene ke jing penbej jong ke balang ban wan ha ke balang jongi kene ke sengi ban khamtam ya ban sam ya khubor na kaktien ke baem ke jong blei yang scam bo blei ponon kami pi no ba kene ke por ak ba pin sai ke khubor na kaktien jong blei ba ki mensim ke bakodor ke bios ngong kinyo ban phai shu blei ha kene ke step de nagaliang jungi ke balang ngidwai bo blei na lor kat pa phi tu mesan nang yalam nang betin ni phi nang kersan bo ri phi ke jing sakri ke jong phi ya ka kam ke jong blei hala ke jong ke balang ba bo blei nang pensaj bo ri phi ro ha ke jing sakri ke jong phi ban yalap ke tin ke jong blei nak wei ke por wei pat ke por ba ki jaka baro ki bo blei penon kam ya phi te ha ke por aswa bangin sa yo sngau ya ke jelam na kaktien ke jong blei bat timemsan ku ba ila penbej ba insar airo I ke jingruai rengkat bi parlok ke jongi ngin iro solang ke jingruai ke basan spa sau punyo san spa sau punyo ba hadin ke ni ke jingruai ngan ke pat timemsan sa shim ke benta jongi bat ba insar airo I ke jingruai rengkat bi parlok ke jongi nyruai mengi ke jingruai ke basan spa sau punyo ngam sngau le rain ban pla yu trai ubalama pianga ban borom ya ka ktien buai bad ya ka ding phna how kres ngala light na ka pop bad ka jingkit jonga phar kalado ha ka ding phna ngala yeng ngala job te menta nga comment genom show baro tur khot ba khoras ka jingruai ka san spa sau punyo Chinken chong apar kalado hakating puna ngala yeng ngala jom dimen tanganku menjunom shu Jisu utwa na itu pa Sha Nyaru Bun Om Pen Le Ran Kom Yanga Maker Menskem Hau Chris Ngalala Na Kapom Ban Ka Jinken Chong Apar Kalado hakating puna ngalayeng najom dimen tanganku menjunom shu kumlakaken kaktin kaskem nakabau lasmai tinggal langit bangan omrem hakas ngijo utwai hau
ukres galalana kapom baka jingken jong apar kaladu hakadim puna galayeng galajom timben tanganku menjunom shu utwai unpla yang un ong hakwan kopa bahakasa lengan yosong haying blakre yang ukres galalana kapom ban kaching kentong apar kaladu hakadim puna galayeng galajom dimmen tanganku menjunom shu. I teman besan karena yor ibalong inong penyat jong ni kajing seng ki pastor ki bedon hang ni ki teman besan ki rangba ki beladang dep ban syajid ban long ki nong syarai jong kabalang ki dekat komiti balang ya pi ki long kpa ki long kmi ki kon samla ki hep ki berit ngashim ya gane kalat ya kaban ai khuble ya pi baro haga kerteng utrai bad unong pen imjong nga bad ujongi u Jesus Christ lamda day kamon ka jong ublay le se kane kam day ya nga bangan yang hang ni balay banga ong kumne namar ba hakapor ba i pastor sim ila phone nga bad ila ong namata kani ka program kat ba idang ong haga jingi day bad ka jingruai ngadang sengos kem ngasngok kemen bat habai iong pat yang abangan yalap ya ka ktien ka jong blay ngalasngok nyo ngayat ho hok pi ngasngok nyo ya ka ban kren ya ka ktien ka jong blay hapteng jong pi handrai habang apai shala ka jong ka jing im kum usyakri baret bat ubatlot ujong ublay ngamnot pan kentai ngasupen ko ngo ilade hakata ka jingkhot kajong ublay lang ba i pastor bat nganget bakani kani ka plan ka ba ublay udon nakabanta ka jing im ka jonga hi marwe bat nakabanta ka jing im ka jongi ki badon hangni kum ka balang hi barok kawe ublay unya lamingi hagani ka jing syakri ka jongi bat da ka jing aitilut hau nganget ba ublay un kren ya ka ai ha ka do nut ka jonga bat ka jong pi bat bangina mi thali na kani ka yeng ka jong utrai ngamla klem da ai khublei hakani ka por nga ya i temen besan khar so no ibalong i way ni temen besan ibalong inspirational na ka banta ka jing em ka jonga hi marway ibalong inong hikai i jonga ka jing dei bat ka kam jing ruai ibalong ka jingger khu lam bagi jing ruai ki babon ki jong i na banta ka jing em ka jonga bat na ka banta ka balang ka bangadon ublay un kerkhui i nang yo ka jingkot ka jingkhia ka bang ya syakri ublay lam baga sab ka ublay la kerkhui i ho ja kani ka por ngi da don ro ka we ka jingruai ka bangin ruai bat ya kani ka jingruai ka bala pen shong nong rim ro ya ka ka ba ka khubor ka jong ublay ka don ka ban kren ap teng jongi ka jingruai ka ba kren shaphang ka jingsuk ka ba shisha ba kani ka por ngas ba ban khot iki paralog lengkat bat ilok bi don lengkat kani ka por kits ka bahaban wan syakmat ya ka bangin yarwai ya kani ka jingruai bat nganget ba ublen ker khuingi lengba kani ka jingruai ha kani ka por ka jingruai ka kren shaphang ka jingsuk ka ba shisha haot omdon ka jingsuk ka ba ban ai lai tang ka jingsuk ka ba wan na u Jesus Christ hi ti kani ka jingruai to ai bakan long ka jingker khu yangi ha kani ka por
jing et shisha Gashaba pai jing kermen Jing so ki pet shajnai Men sim kabasngon Men sim kabashida O kam yo jaga Hajing in Gibril Lasan syatang daki jing thala Baro Gibril ki kwa Banyo kata kajing so Nado the man samla Kena reels panido Syam bangin laban benda bagi ai bendian kenang ban yo jesu habaro gilian jing suka bashisha dei tanggu jesu Kristu Simbakus lai ukalong kum kadawai ya ka pertei badung ka aya ka jing shai ya eryong haga jing im jongi ka penjai jai ya eryong haga jing Jomi ka penjai-jai Kulok baik pasyuprai Jisuk dontang hau Yagi jingkit bakya Un penjemau Shisha Dei tanggu Jesu Kristu Trai Yaman simbakus lai O kalong kum kadawai Ya ka pertei badung ka aya ka jing shai Ya eryong Jing im jongi ka penjai-jai Ya eryong haga jing im jongi ka penjai-jai Jing suka bashisha kadan bagu Jisu tongin matyaga Lari banyo jingkerku Yaman sing bapai banwen Kan serput serpai Kan pelai yang ina jing jenjat Bat jingkus lari Jing soka bashisha Dei tanghu Jesu Kristu Trai Yaman simbakus lai O kalong kum kadawai Ya ka pertei badung ka aya ka jing shai Ya eryong haga jing im
ใจอย่าแอบร้องหากาจริงเอ็มจงอีกาเป็นใจจริงสุขกาจงอุทรายอาเมนทุกiniด้วยอุบเลยอุปาจงอีอุบาหับเนงขัดนองอิดับเด็กจิงสเกงูกับคราวยังไม่ก็ตรายน้ำมันมีเลียลำยังงี้หากนี่ก็ยิงก็จงไม่ก็ตรายอยากก็เป็นยอสเกงูอยากก็คูบอร์ก็จิงเป็นก็จงไม่ลำบากก็เตียนก็ไปก็ไปโดนบอร์ก็จงไม่ไงงอยไม่ก็ตรายน้ำมันนี่ก็จิงรวยก็บอลรวยก็นี่ก็ปอร์ไอ้บักันรุ่งให้กิดดอนูดกิจงงี้ก็น้องก็จิงกระคูยังอีเว่ไปอีเว่ก็บอลยอสเกงูน้ำมันก็เตียนก็จงไม่ก็คัดยังงี้ก็ตรายฉันก็จะจิงสุกก็จงไม่ก็ตรายอยากก็begin nyob and mat ya ka tang na mehi ko try ta ka bagi IT la di par ka do not ka jong ishame na wan ban bo ila di ko mushakri baret u jong me ko try kum bangalong ko try sat khot yang ga snam ka bakodor ka jong me bangala ban plai ka tin ka jong me hoj ngam la ban le na la di bat dala di hi ko try na shani hame kren lang ba umen se mu jong me ko try ya ki khon ki jong me hang ni ko try ya ka jing em ka jong ab ka jing em ka jong i wei pe i wei ngi don kam ya ka jing suk ka jong me ka jing em ka jong i ko try hap teng ki jing ele jong ka jing em ki kan ram ki badon sau dong jong i ko try ha ki yeng ki sem ki jong i ha ki jing em ba marwei ki jong i ki jing ki yong ki ngit ki ai wan but ngi commit shme but dai tang ma me ko try u blei bala ban ai ya ka ta ka jing suk pagka jing tingan ika ba mehi molekular ngi dua ya ka pok bangsa ngi IT ka jing penyat ka jong me ko try shemingi kum bangilong haga karteng utrai ba nong nim jong yu Jesus Christ ngi pan ngi udem ki baro amen kaktin ka jong ublay haga gospel Yohanes lanong ka bakat saw ka khot ka ba arpunyo ka ong ya ka jing suk nga no happy ya ka jing suk ka jonga nga ai happy om kumba kata ka perthei ka ai nga ai mga happy wat ki khuslai na ka do no jong pi lemne wat shep ting kani ka jing kular ka jong utrai jisu ya ka jing em ka jonga bat ka jong pi ko ki par banget ladon armut ki shilok kibla shong thai na ka jing trai ka jong ki but nado kisnem khat khandai spa praphuwe hakaway na ki jaka ka bala kerteng kata ka Falkland Island kidai ki retired couple ki wat ya ka jing suk habakil yo sneu ba kathma kalajan banwan hakata ka jaka ka baki ki la shong ka nuclear war long kathma nuclear but hakata ka jing kulmar jing mot jong ki kila persang ban wat ya ka jaka kila wat shano but kumnungin le bangin kiar na kani ka jing yele thma bangin kiar na ka jing shakta hakani ka thma but haka jing wat bnya ya ki jaka kila lap ya ka wei ka jaka but hangta kila le ya ka ban shong shipor but nangta hadin bekelia shong kumbala sistem duna ai kila pharu ya kata ka Christmas card kila snow kum bakidon ha kata ka paradise kiong hapnen ka jing suk ka jing kemen shilok ha kata ka yeng ka bathamai ba ka jaka ka bathamai handrai je ayu tang shipor hi laong ba kala don pat kata ka jing iletma hapdeng ka Great Britain bat ka Argentina ha ubnai April khat khandai spa prapu ar ha prapu ei kilawat ya ka jaka ha prapu ar kila de ban petno na kata ka jaka ya ka baki kimut bakila yo ya ka jing suk kani ka de ka jing tarwa jong ka perthei ya ka jing suk ya nga ba ya phi ka jing suk ka batang shipor baro nangi ngikwa ya ka ban mat ya ka jing suk ha ka jing im
Barok nangi ngimat yaki jing haka jing im. Lado ngikren yuk kelung, yuk kena, yuk samla, yaki longkmi, ki longkpa, ki belasan, ki belarangba, ngidon laki jong ki jing haka jing im. Bat bon sen ngikwa ban mat yaka jing suk. Bat day na kata kadaw ngiwat yaki lat ke lenti, yaka ban lap yaka kata jing suk haka ni ka pertai ka bangi im. Ngikwa yaki yeng ki ba itanat, ngikwa ban let school haka school ka bas ka babha, ngikwa ban yo ka jing tray ka ban ayangi ka jing dap kerhai haka jing im. Ngikwa shibon ki ai haka jing im ka jongi kata ka day ka jing long jongi kum ki breu. But ngisngyo bahabangi yo ye kita ki bangi ngikwa ngiyo ye ka jing suk ngiyo ye ka jing suk kati ka jing shisha ngiyo ye ka jing suk habangi yo ya ka ai ka bangi kwa but hanrei bon sen habangi le yo pat ya kata ka bangi kwa ngidang kwa shopat baka jing suk ka do no namang ngidang yai kwa ka jing kwa brai kawan. But kadai kum hak tu ki por jong Jeremiah ka perthai bangi imbenta. Ngi kren shpang ka jing suk, ngi wat ka jing suk, haba ka jing suk kam don sho. Ka ktin ka jong blaya ha Jeremiah nriu lenong de khat ba khat saw ko ong. Na ba na do uba retam naki. Wat hadu uba krautam naki. Uwei baro ula IT lade haka jing kwa lalot. But nado u prophet wat hado ulingdo uwei baro ule syukur ong kektin ka jong blai kila pen khia thalaru ya ka jingmong upai ba jong ki ong ka jingsuk haba omdon ka jingsuk kini ka juk ka bangi manga bat mapi ngi im habangi pet shiki ki jong ka perthai ngi itnat ngi kwa bat ngisngyo baka jingsuk kadon hangta Henry ken mau para banget ka jingsuk ka bersisha ka daitang ka jingsuk ka jong ublay ka jingsuk ka jong ublay ka kata ka jingsuk ka jong ublay ka jingsuk ka jong ublay ka ai ya ka jingsuk haga donut ka ai ya ka jingsuk haga donut ka de ka jing ai sngew bha ka jong ublay barhabang ong ka jingsuk haga donut kamut ka jingsuk ka bayadai bat ublay haga ktien ka jong ublay ngilap ya ki kat tu kat ni ki jing batai shapang ka jingsuk bat labo ya ki hakikat tu kat ni ki benta ka jingsuk ka bangi ong ka jingsuk ka bakan jaman sim ka bayadai bat ka jing suk bat ublay kadon ka jingsuk ha ka jingmut perkhat ka psychological peace ka jingsuk ha ka jingmut perkhat bat ka jingsuk bat ki way relational peace ka jingsuk bat ki way ha ka ni ka por ngin ya pusan khndiat shaphang ka ni ka jingsuk ka bakan jaman sim ngam kwa ban shim ya ka por kala ya ka jingsuk ka bakan jaman sim ka badai ka jing ya suk bat ublay ka ktien ublay ka ong yingi hau Roman sanlanong ka stiu Paul skinong Rome sanlanong ka dekot ka benengkong namar kata balapan san yangi da ka jingat ngidon ka jing ya suk bat ublay da utrai jongi uji sukres ngidon ka jing ya suk bat ublay da utrai jongi uji sukres kani galong ka tenrai jong ka jing suk katan rai jong ka jing suk ngin ya pai khandiat shapang katuk ka kenthai nong Samaria nga perkhat halade ya kani ka jingjia ka bajia hapdeng ka jingya kendo ka jong ujisu bat ka kenthai nong Samaria kumangitip ya kani ka jingya thok khana katba ujisu uladai ban mi no na Judea ban let sha Galilea uhaban yait lang ba ya ka shnong Samaria bat hakata ka jaka sikhar ulalap ulaya kendo ya kani ka kenthai ku bangitip kani ka kenthai ka ba labore ya ladi na kibreu
Kadon ya ki pop renjan haka. Ki bakas ngau kam ya deisho bat ki weipat ki para breu. Ngi wat ya kani kapor ka bakalet bantong ya go Bon sen loong baki breu ki let bantong hagapor menstep bat kapor janmit. Kapor balong jai-jai kasngi. Bat hanrai kani ka kentei marway. Hagapor ba ujisu udang syong tat hakata ka jaka harut jong ta ka pukri Kalawan kani ka kentei. Hapdeng kapor ka basyit kasngi. Hakapaki way kinam kwa ban let. Hanrai maka ka let hakata kapor hakata ka timing. Ya kaba kalet kenang bakanam ya kendo yeno bakan nyok banlong marway hakata kajaka badai kum hakata kapor ba ujisu udan hangta kabapli kani ka kentai kami tho yung niu breu kami tho yung bad haba ula kerennya ka kala kendit kumno uni unong ju kasnguto kapet yeu katip ba uday unong ju kumno unot ban keren yanga kanong Samaria kadon kajing ashon na kitu ki por apteng ki kon Israel kinong ki kon ju bat ki Samaria kinong Samaria but bon sen kimju ya baha kimju ya snutenan kani ka kendit ba uni ubre Ukraine ka but ka ega mga kwa ban ring dor kani ka por kalong ka moment ka por Hakaba hadin ba kalaya converse kalaya leujing mut kalaya keren bat uni ubreu bakam itho ba bat hanrei ujisu utip yaka utip lut yaka kabaka kalong kumno kalong but they haka moment kaba ujisu ulat tarwa panban ulapan naka Ujisu ulaong kumne haba ujisu ngamot benong yaka ni ka benta haba ujisu ong yaka ba unai mau yaka ka jingim hoy utip baka kawan bantong ka ka bakadi kade ka ka badon hakata ka jaka yaka bakahiro kalaong ya ujisu Bakata ka kade ka ka ba ujakop ula ais ngobha ba mauru wandi hangta bat ki wei ki bril ki wandi hangta bat ki yo jing sliang na kata ka bat hanrei kata ka hot kakut tang shipor ka jing sliang kakut na tang shipor ujisu uterwai ka uong shim nya kani ka ka jing im ka bangangan aya pa ka kumno min aya nga ka haba memdon ka jing ka jing ka bucket ka bantong ego ka borti bantong ego kumno men tong ego nang no men yo ya ka uji su ula terwaya ka hakata ka por ya kata ka ka jing im ka jing im bat ngiyo i hang to bakani ka breu kalas ngau kendit ubreu ha baro ubadi na kani ka sliang pat ong uji su ubreu baro ubadi na kani ka sliang lanu Handrai katu ko ka bapha Hashim sliang pat ong trajisu. Ula terwaya ka ong handrai uno ro ubadi nakata ko ya ka banganga ai hau. Sliang lanu ro. Handrai kata ko ya ka ba ngan ai hau kan long haka ka pukri ka bakersoy syaki jingim bom jukut. Kata ka beriu ko ongko kan rato ai hanga ya kani. Kata ka moment ka banganga kwa ban stress sa kani ka por kata ka por ka baka kasdang banpan. Haga ba nangkong kani ka beriu habang isngaw tho ya kani ka jingit ho kana loong bakala persyang ban kiar ya lade ban ya converse bat uni ubreu. Kum baka kiar ya ka ban ya kren bat kiwei pat ki breu. Handrei kat ba dang ya kren nang kam ngam jeleu. Uji su usngaw tho baka ni ka breu kam kwa syo ban peteng ya ka jing ya kren. Handrei kaong hagaktin nong way laong ba he press on ulayay ban yaka ban yay keli yaka yaki ek ba kampoy perkat ba untip bat ulat tip ro yaki ek ba
kiway kim tip nak menta jongka bat kum ta kan ni ka breu kala don ka moment hang ni ngila sung tho bak ong to ai yanga ya kata ko kalapan bat jia ayu haba kalapan kapan ho lembat ka jing atatin namar kampat snow tho ba Hendrai ujisu unang yai peteng ya kapan ngam jeliu hakata ka jing dei jong kata ka breu bat kita ki breu ki bakka ka dei haka jing im ka jongka bat ngi ka ka moment lani ka turning point haka jing im ka jongka ka longba kani ka breu habakala sneu tho bagai kan do baru new breu bat tip lut shapang jongka kala mare kala bread ya uta kiu la ong ka tin jong play kala bread ya uta kiu hangta kam shem lara ya uta kiu bat kala mare ban let ya tho shaki breu kan mau hang ni kani ka breu kadai ka breu ka bam jutre ban ya kren bat ki breu Hendrai menta kala mare ban ya tho shaki breu ong ka tin ka jong play bat shibon ki mensem ki ya be shakata ka jaka ka ba ujisu dan bat hangta makiru ki yo amat ya ka jing penem ka breu ka bam junget ka breu ka busu yo sneu shapang uta umesaya kam tip bakaya kren bat umesaya Hendrai habakala kendit ben reu kala sneu tho pleng ba uneu breu udai unong ye tho lapa kum ba ka ong ubreu ba tiplet shapang jongka kala ye tho ya kan ko kubosh ki we kala bread ya uneu kiu bat habang ye kren shapang uneu kiu parbanget be ka perthai ka banga bat mapi ngi menta ngi don ya la ka jong ya la ujong ukiu haga jing ka jongi ngi don ya la ujong ukiu haga jing ka jongi bat utau kiu jonga bat ujong pi bonsin ngi persyang ya ka ban let tong ya ka ta jong ka jing ka ban ais liang shipore ka perthai ka ai ki ai barok ki bangi don kam ka ai ka jing sok ka ba perthai ka ai ka bangi ngi perkhat bakilong ki ban ai jing hun yangi ki ban ai jing sok yangi ka perthai ka ai yangi ka spa ka ai ya ka kam ka babaha ka ai ya ka yeng ka sem ka bahe ka ba itnat ka ai ya ki ai ki bangi don kam bat ngi sngo bakata kalabiang habangi layo kalabiang Hendrai kan mau bakaneka ugni ukiu ujonga ujong pi ngin kan mau hangno bangin bread yu ladang ngis ngau tho bakalong ka babakala ngidon kamban bread yu neu kiu jong ka perthai bat ban pet sha kata ka jingpen ka jong Jesus Christ bo trai ladon way ubreu ubalait ban shim dawai na way doktor tang nakadaw ba udon kata ka jing haka jing man la ka sngi udon jing man la ka sngi udon jing but hakit ki jing ki jong haka jing haka yeng ka sem haka jing play ka jing ta utray business ka hiar kata ka business kam long kumba uktmu but kum ta ter ki jing ki yong ki ngit ki wan haka jing ka jong but ulet sha doktor na mar ulat telot imat ka BP ro kala hiar kalakta ya ka met ka jong ya ka jing macam perkat jong but ulalai show doktor ong doktor sengau bah prescribe dawai yanga but hadin bau doktor ula ya keren but une unong pang ula consult ula keli ula check ya ka BP ula check nadong sadong kita ki jing pang ha ka met rai umlap badon ai ka jing duna ha ka met ka jong tau breu but kumta une ubreu han rai wala kata ula penbor ya utau doktor ong soba si ai dawai ngadon kam dawai ngadon kam dawai bandi doktor ong don kam dawai namar ba don ai ka jing panga ka met ka badon kam bangan ai dawai ten rai utau breu ula shu penbor ya doktor ba ka doktor ule ula shimnya kata ka prescription utho ha kata ka prescription ba une breu ka jing kerke ushimnya ka prescription umare shop pharmacy but anda poi ha kata ka jaka ba di dawai upoi upen iyo pharmacist ong sumba ai nga kani ka dawai ula play namar bagata ka prescription ladep kliap utau pharmacist ula shim ula play ula pay
But anda ulah pet ya kata uang kani kamdan dewai hang ni. Uang kamdan ka dewai hang ni kum kani. Ti uang tengan yo nei kani ka dewai. Uang tau pharmacist, uang kelet chaying. Kelet chaying. Play ka Bible. Men se yo ya ka prescription hang tu. Tau beri ulah kendet uang kum no kum ta. Ti ulah piang so doktor, anda ulah pet ha kani ka prescription. La tho doktor hang ta. Roman 5:1. Roman 5:1. Kasih tiu Paul ki nong Rom kalau nong basan ke dekat banangkong. Baru ni ulah kedom pen banang tahu. Ong kum no doktor tho inga kum ni. Ti ulah su doktor ong doktor balai mi tho inga kum ni. Memot ayu kum ni. But unu doktor ong petchene. Ka jingpang ka jong me kam dei ka jingpang hakamet. Ka jingpang ka dei ka jingpang mensem. Ka jingpang ha ka jingmo berkat. But medan kam nya ka jing suk ha ka jing em ka jong me. Uang doktor, nama doktor udah doktor ubanget ha ublay, ubashane ha ublay, uang tang ublay ubalaban ayam me kani ka jing suk. Amdan balaban ayam me. Kani ka jing pang kalong ka jing pang ka balada meme phaish ka ktin ka jong ublay. Ublay un ayam me ka jing suk. But kani ka jing pang kanja no. Uang doktor kum ne ka jing shisha ka yai ne. Ba haswa bangin mad ya ka jing suk ha ka mensem. Ngidon kam shwa ban pediang ya us em ka jing suk. Ubadai uji Christ ha ka jing em ka jongi. Kum no kum ta uang tau breu ula keli. Paru doktor ula peteng uang da ka bangin plah ublay. Bangilong ki bapop. Bat kata ka pop kala penya klad yang ngi na ublay. Ngi dai ben plah ublay bangilong ki bapop. Namar ka ne ka pop ka dai ka penya klad yang na bat yang ngi na u. Bat kata ka jing suk kala jengai. Uang ngej ba uji Christ udai ukon jong ublay. Bat pediang ya ka jing map ka jong ublay na ki pop jong ni baro. Bat to pla ya ka jing ngej jong pi ha uji Christ. Kum utrai bat unong pen em ujongi. Uta ubreu ula kendet hang ta. Ula sngeu tho leng. Kane ka de ka jing klot ka jonga uang. Tongan persyang. Baru lek pai bat ngik ka jing duai jong tau doktor nado kata ka por dia uta ubreu ka longhi ba ublay un sakta yu bat nang taban teng shu ka ktenu ublay ka pen kan mawingi hakisam lai puar suk uta ubalay yo map no ya ka jing palat jong ubalay yo telep no lin ya ka pop jong lapan kan mau namar habangila pan map no ublay bat ublay ulam map yangi ngisuk kemensim kata ka jingmut ka ba uni doktor ula persyang ban batay ha uni ubreu dan kam ban yo map ya ki pop ki jonga ba ki jong pi kanang mangindon ya kata ka jing esuk bat uta ublay ujonga ujong pi bat haba ublay ula map ya ki pop ki jongi ngin sneu tho ya ka jing jai jai jong ka jing im jong kemensim bat jong ka donut ka jongi Barhabangi mat ya kani ka jing suk pat ublay. Ngin mat ro ya ka jing suk ka jong ublay. Ngin mat ro ya ka jing suk ka jong ublay. Barok nangi kibreu ngi kwa ya ka jing suk. Barok ngi kwa ya ka jing suk. Bat ka ktin ka jong ublay ka ong namar ba ublay ulong ublay jong ka jing renti. Om ublay ka jing kiwin. Ublay jong ka jing renti. Ka jing im jong ngap ka jong pi. Ka dap de ki kenrum kenram ki er yong ki er ngit. Bat ha ki kenrum kenram bon sen ngim la ban shem leni ban mat ya kata ka jing suk. Habang ikwa ban mat ya ka jing suk. Day yang ngabat ya pi. Ban bread ya kata ki jong ka ni ka pertai. Kumba ka ni ka nong Samaria ka thay nong Samaria kala bread ya kani ya uni ukhi jongka bat kam shem la shim no yuta kala ya da ka wai pat ka jing im jongka baro kiblamat ya ka jing suk ka jong Chris kipla ya ka wai ka jing shisha
Bagi ong baka jingsuk ka jong Jesus Christ, kam dei ka jingsuk ka ba phi pinyat klem ki jing ha ka jing im. Kam dei ka jingsuk ka ba pinyat klem ki jing ha ka jing im. Ka jingsuk ka jong Jesus Christ ka dei ka jingsuk rengkat bat ki jing jong ka jing im. Let's say don ki ba pang hayeng hasem. Don ki jing ki ba ngimat ha ka jing dei jong ha ka shong kha shong man. Don ki jing ki ba ngimat ha ka jing long samla jong ha ka pule puthi jong ngi don lagi jong ki jing mat ha ka jing im. What mod baki to ki jing mat ki jong phi. Kim dei ki jing mat ki ba ngi dei ban skeu lengo. La dang ngi dei ki khon ki jong blei. Ngi dei ki nong bur ki jong Jesus Christ. Ndoi tang ka wengin kan mau. Ba la dang ngi mat ki ni ki jing ublay ukwa yangi bangin bread lut yaki hasla jong gading ding pna hatra jong gading pna baru jisu un pediang yakini kijing ele bat un yad mu hashwa jong ki Kolosai kalau nong ka balai ka dekat ka bakatsan ka ong But to ai baga jing suku Chris kan senshar haki do no jong pi. Shaka bala khodro ya pi haka wei ka met but to long pi ki bas ngau. Para banget be ka jing suk ka jong ublay kumbala batay haka gospel Matthias. Suk ki baduk, suk ki bas ngau si, suk ki ba jam note, suk ki batngan bat ki bas liang. Suk ki ba isnai, suk ki ba khoj haka do note. Suk kiba penya suk kiba yo penshitom na kabenta ka hok suk mapi haba kin ya kren ben bat penshitom ya pi kine kidai ki jing im rengkat pada Jesus Christ ka jing suk rengkat pat ka jing ka bangingi hapan mat habangingi pediang ya Jesus Christ ka jing im ka jongi na kata kada what's ngeu plai ka jing suk ka jong Jesus Christ ha ka jing im ka jong pi la ki jing kiwan Lagi yong kiwan, Henry one ban bread eki hakmat jong turai jong Jesus Christ. Toya shat pat toya kemen namar kabakrau ka bainong jong pi haki beneng. Kabakrau ka bainong jong pi haki beneng. Atomat batuk mi bau turai ulang ubabha suk uta ubriu ubashania hau. Kajing suk kajong ublay ka kren syapang kajing pelaj. Jong uyangi nakita ki jinglong pop ki jongi nakita ki jinglong ki bangingi im hagani ka partai ki ba penjengayangi no kajing pelat langba kajing ai ka jong Jesus Christ lamba kajing it kadai kajing pelat yangi na kita ki pop ki bakrau bat ngi ngin yo banyak Gendo bat u Jesus Christ bat u blay u jonga bat jong pi bat ngin mat ya kata kajing suk ka jong u kajing suk ka basenshar u Jesus Christ kadai kajing suk kum la ong ya kani ka kentin senshar hang ni kum uto umpire habai le cricket mu udai bapet meno babakla kum no ban penbet ya kani kajing le kai upet ya kajing sedang upet ya kajing kot kinong le kai cricket le se kitip bah ya kani habadan une unong pet unong kmi kum referee ha ka football mo uba pet ye ki jing bakla uba ai ye ki punishment habadon ki aka udai uta ujisu haba usun shar ya ka donot ba jing em ga jonga ka jong pi udai kum uta ubadai ban kemi bat udai mo uba penyesok lada don ki kendram ha ka jing dai bat ha ka jing le kai bat ha ka jing ya jongi ha ka ni ka jing em ka baman kasngi ukwa yang ngabat ya pi ban mat ya ka ni ka jing suk para banget beet larangi phai biang skot ka jingi thok khana jong kani ka kanthai nong Samaria ujisu utarwa ya kani ka ha kani ka kanthai bat kani ka kanthai kapan ya kani ka na unong penim kumjo ujisu utarwa ya kani ka jo ka jingsuk hanga bat happy Badla ong ba kaktin ublay ka ong bahabangi mat ya kani ka jingsuk ka jong ublay ha ka jing im ka jongi what I bakan lip no tang shipor namar ngi im ha ka perthai ka badap da ki jing penshoy ka perthai ka badap
da ki jing pa ki jing pon ki ba wan saudong jongi haba kiyo iya ka jing suk ka jong ublay ka badan ha ka jing im ka jongi haba kiyo iya ka jing persang jongi ban syakri ya ublay ban wan syaka yeng ka jong ublay ban pendem red hakmat jong ublay ban nyai pendem il de hakmat jong ublay dai hang ta ba ki jing pensoi jong usaitan ki wan usaitan ru udan la ka business ha ka ni ka partai ka bangi im udan la ka kam ki angel usaitan kinang krau ha ka ni ka partai bat kalong kajing ma ka bakraw ya kajing im kristan ka jonga bat ka jong pi nakata ka daw para bangit beet ka ktien ublay ka penkan mawingi bangi day ban penyai ne ya ka ni ka jing suk ha ka jing im ka jonga bat ka jong pi kumno ngin le ya kata da ka bangin pule da ka bangin kongo ya ka ktien ka jong ublay nengkong ka ktien ka jong ublay ka day ban long ka manual ka guidebook na ka banta ka jing im ka jongi ngi day ban pendem ila de ha ka ktien ka jong ublay kadai maka kabaya lam yangi kabak kadeu kabak pen iya kalenti kumnu gide pen kiar na kijing pen shoy jong syaitan kajing sok kabak raw kidon kita kiba it ya ka an jong me ong kaktin ka jong blay kiba it ya ka an jong me bat kim don ai ka daw kajing pen thot leni kajing jin thot kabaar bangin la ban pen ban pensa ya kani kajing suk kajong ublay kajing im kajongi kadai da ka bangi penlet jingmut ha kajing don kat kajong ublay bat kajing im kajongi ngidai ban penlet jingmut ya kajing don kat kajong ublay ha kajing im kajongi ngidai ban sngew tho ba ublay uyai don kat bat ngi dai ban hikai la dai ban sngew ya kata kajing don kajong u ha kajing im kajong nga bat kajong pi u Isaya arun reul nong dekat ke balai ko ong men bat haka jing suk bajanai ya oba penne laka jingmut hame naba ushania hame men bat haka jing suk bajanai ya oba penne laka jingmut hame naba ushania hame ngidon ya ka jingjit ngidon ya ka jingjit langin jit ya ka ban yai puson hakiti jing jong ka jing em ka jongi ne langin jit ya ka ban berat ya kiti jing hakmat unong pen im jong yu Jesus Christ ban pen skeu ya ki hakmat jong u ban pla ya ki hakmat jong u ngasutunat ya ka kenti na ka kenti nong wei ka ba ong kumne if you look at the world you will be distressed if you look within you will be depressed but if you look at Christ you will be at rest. Para bangat ladangi pai ladangi pech kani ka perthai ngi ki bangi ngim la ban yo andre ngi kwa pat ka donut ka dana ka jingkul mar ladangi pech saladi ngim kot bor ban long kumbalong ki wei ka penong depressing ngi kini ki bangi yo ban yo sngo shibon ki depression haki kon samla haki long kmi ki long kpa balai bangim hunsho ya ka ba ublay ula ai haka jing im ka jongi ngi kwa ban yo khambon ya ka ga bangi dai ban yo ngim kot bor ban yo ya ka ga bangi ngi kwa ban yo bat ngi long depress ngi le ya ka ba basneo ka jing im ka jongi ngi ngop haki jing di bu ai ngi ngop haki drugs bat ngi le ya ka kat hado ban da shim noro wat ya ka jing im kini ki buat thap ki jong baman bat jong syaitan ka ktien ka jong blai ka pen kan mau ngi la dangi pai so ukris ngin yo ya ka jing ja thai bat ka jing suk ka balai ka long shania ha ka jing penyat ka jong ublai tunget hau try dala ka donut baro bat wat shania hala ka jong ka jing shempang hala ka lenti baro to playa u te un pen bet ya ke lenti ya jong me ngidon kam ban shania ha ublai u jongi bat ka bak hado ka long pan ya ka jing suk pan ya ka jing suk kum ba ni ka thei nong samaria ka la pan no jisu u jisu pitang supan ka ktien ko ong pan ti an sa ai ti an saple ka don kam yang abri ya phi bangin pan no blai ya ka ni ka jing suk namar ngila mat ya ki jing pa shir khai teng ni nam kran ni ki jing ki jong iski wei and re ha po ka do no jongi ni kuslai kan mau ba ka jing kuslai kalong opposite ya ka jing suk haba ka jing kuslai ka don ka jing suk ka jingai bat ladangi yai pusan ha ki jing kuslai ka jing snuk ka jing suk kadang yai jingai
kajing suk kadang ya jengai. Habangi pan ong gak tinu blai hau haga shtiu pol skinong Filipi kalau nong gabasau ko kat ban riu ban ado ban yo da kajing duai bat kajing karpat lem bat kajing aingo to pin tip ya kajing pan jong pi sha ublai ti kata kajing suk ublai ka bapalat ya kajing shempang baro kan ri jai jai ken ya ki do nut jong pi bat ya kajing mut jong pi Hau Chris Jisu para banget beet hakan ka por ki don artli ki benta kadon ka daw bat kadon ka jingmi ka daw ka long ba piduai bat haba piduai bat pi pen sngew ka jingmi ka long ka jingsuk ka jingmi ka long ka jingsuk klem ka jing duai penam la ban pan namar ka jing duai ka de ka lat ka bangi communicate bat unong pen emu jongi kam deisho kuma ki por ba menshwa bagi kmat bakan jado ki la ban yoi ye ki jing phala ki jong blai ka juk ka bang mangap ma phingi em ka de ka juk jong ka jing ai ka jong blai bat la khot yangi bangan yai pendem ha ki jing duai da ka jing pendret ile de ha ka jing duai ban pan ye ki te ki jing thrang ba ki jing kwa ka ron hot jongi ba de ha bangi osngeu ka jing kren ka jong blai ka jing em ka jongi lang ba umen se mu jong u ngin yo mat ya kata kajing suk haba uji su terwa ya kani ko ka jing em sha kani ka thai nong Samaria ka ai kani ko lani ka wa jing em ka wa jing em ka dai ka ba wan na se mu jong blai lengba uji su Chris da ka mengi pediang ya uji su ka jing em ka jongi ngi mat ye ki jing renti ki jong blai ki ba pen i yangi lang ba ka ktin ka jong ukum no ban em bar habangi le ya ka mon ka jong blai ngi pen sngaw bahaya ublay bar habangi pen sngaw bahaya ublay ngi le ro iki ki pa pen pau ya ki so jong umensem bat uway le ne ka way ne ki so jong umensem ku mangitip ha ka shitish ki nong Galatia le nong basan dekat ba ar puar ka way ne ki so jong umensem kalong ka jingsuk habangi ngi pendem ya le di ha ublay bat ublay penrong ha ka do no jongi ya kajing sngaw scam ba kajing shanya au kajing mi kalong ka bor jong mensem barau mensem blai utrai kajing em ka jongi kajing suk ka shongsa ha ka donot ka jong nga ba ka jong pi para banget be ka don kam yang nga ba dia pi bangin pendret ilade ha kajing duai ngin pendret ilade ha kajing duai pan te ansa ai ong ka tin ka jong blai ko ki khon ka ai ka ba pi kwa pan no blai ha ka ni ka por ha to pi kwa pan ya ka jing don dekat ka jong blai ha ka jing em ka jong pi ba pin yo mat ya ka ta ka jing ya suk ka jong pi ba du blai pi kwa pan ya ka jing sunshar ka jong blai ya ka jing em ka jong pi khanang ba pin yo ya ka jing suk ka jong blai tongin pusan tongin yet ya la di ha ka ni ka por ngin kan mau ya ka jing shisha banginam yo mat ya ka jing suk ka ba shisha lamda uji su Chris ulang utrai pada unang penyan ya ka jing em ka jong ba ka jong pi ka jing suk ka ba uterwa hanga ba happy menta kam dai ka jing suk ka ba klem ka jing handrai ka jing suk ka ba ngingin mat what happening ki eryong ki ba sharkhe ya ka jing im ka jongi ki don shibon ki daw ki ba pendo no ingin ka jing suk ko mga ong mane ki jing sngaw pop ka pop ka ka way ni ki daw ba sharkhe do ka ba pendo no ya ka ni ka jing suk hot ki we ki daw ki la pendon shibon ka jing im ka jongi handre ka ba don coming up dia pi ko par banget la ngingi pendem la de how Chris ngin pentip ya kini ki jing ki jongi ki jing thrang ki jongi ki jing kuslai ki jongi le se ngi don hang ni ki bawan jing seng ha ka step ngi wan namar ngi don ki jing ki jing ha ki jing em ki jongi ngi wan namar ki don ki jing ya mai ki jing ya tim hayeng hasem ngi adom hayeng ngi kren ben iwe ngim don ka jing ya suk pramen sem prabreu ngakuslai lene ngi kuslai nak mata pule puthi ngim yo ya ka ka bangingi kwa ha ka jing em ka jongi ngakuslai ya kata kan mau kan ka por
ba ublay mga para bangit ublay ukot yangi bangin pendem milade haki jing duai bat bangin pentip ro shu yi kini kijing trang ki jongi kini kijing kwa ki jongi bat haba uyos ngau ukloi ban ai ya ka jing rap utrai ulong unong irap ubahajan jongi ngan kemit yalaki kemat syakilum nangno kan wan ka jing rap jonga ka jing rap jonga ka wan utrai belat hawi ka beneng bat ya ka kendau udan ya kini ka jing kular haka ketien ka im ka jongu ni kan mau ya kan ni ka wai ka jing ruai ka banga shit sontanat ba uway unong u businessman ngalaban ong UHG Spafford unong tho ya ka to ka jing ruai ka ba pi shat yo sngo ba it is well with my soul kumno ba ungni ubreu para banget be hapdeng ka jing do no ya ukon shandang badang sausnem om tangkata udo no ya ki kon kan thai saungot tada dai mangabat mangi ka jing thang ka bamla shu ban snotho pada ba ulet laong ban poi sa kata ka jaka ha ba kata ka jahat kalangam ha ka ba ki kon jong usangot kilangam makata kilangam jelob ha ba ka lok jong ukalalat im han ki kon saungot kilayap no angta pada ka jing ya jong uban poi ha kata ka jaka ulat kan mau ban tho ya kini ki kentin namar balai namar ba ushanya hau Jesus Christ uyo ya ka jing tengen hapteng ka ni ka eryong ka bakraw ka jing imong jong but utho ya kini ki kentin when peace like a river attendeth when sorrows like sea billows roll whatever my lot thou hast taught me to know it is well with my soul kani ka jing ruai ka don ha kani ka kot jing ruai jong ha bat jong pi ka jing ruai ka ba lai spa kan dai pulai ka jing ruai ka ba lai spa kan dai pulai nga khot yang ni kani ka por ya kani ka jing ruai la pen kala ha ka tin khasi dei Reverend MJ Niuta but kani ka jing ruai ka ai jing suk ya ka men sem ka do no chonga para bangai para shwa bangin ruai kani ka jing ruai kani ka por nga shkwa ban plai pi kan diet ya ka jing em ka jonga la bon tli ki snem shadin hawa khat haus nem khat kan dai spa kan dai pun riu nga don hapeng ka jing kul mar jing mut ha ka jing em ka jonga ha ka jing pule puthi nga lalet ya ka ban pule nga don sa kawai pat ka jaka Maharashtra bar nga kan mau shibanai lenter nga let sa college rengkat bat ka jing khuslai rengkat bat ka jing sngo kumbang ngalakut ka jing em namar balai ngam sngo suk ilade ha ka jaka pule ngam sngo ya hap ilade ya ka ay bangala jet ban pule nga kun mar ki jing mut parkhat ka to por man kasngi ngayam bad haba nga phone shaying nga kan mau nga lut lai spa saus spa tangka ka phone ha to por dang ha ki PCO nga phone shaying nga yitho i pangong ngam snula bandon shani ngam suk ka man sem ti ipai ong em ba pidang sedang ban poi sha to let's say pidang ngulong homesickness mo ti henry nga ong em pangas imat nga la bakalaban jit ya kini kalenti ban yat chani ban pule hang ni tingal kulmar ki jingmot nga ong ngan withdraw no nga kwa ban let da gawai pat ka jing pule bat nga let da gawai ba ngampoi perkhat kadi kata kadaw ngam kwa ban mention too deep ya kata andai tang kawai ka bang kwa ban mention hang ni bahakamit nga kan mau ipai ong inga kumni hakamit kabai ong ba la Simon step ngala de wan kren na college nga ong ngan withdraw kat no ban refund kat no badai ban pen ai yaki ta kijing pen don kam ngan de no yaki ni ki mattress ki jonga yaki kot ki slab kum ta teteng ngala de pen bek na dong shadong yaka bangalit phai chayeng hakata ka sngi ka banga phone yi pa nga ong pangan le kum no iong lada pi pisngau ba pin wan phai chayeng nga hap ani le de ka case yakane ka jing pule jong pi padhang tangala stom jing mut shipausha arpausha laipusha haga jing ting ya kata ka jing le case na kata ka jing pule pi ina mar haki por jong ya gitu ki por haba ki mi ki result ban let pule ki delay ba ya ki result but ngi la shu let tang ban yo but ya ka e bangi tmu ka to ka por kampan mi kata ka result but lakul mar ka jing mut na do kata ka por but la shu let la ka let
But day na kataka daw bang alakul mar ka jing berkat. But ipai ong balada mekwa ban wan passing ngan hap ban yele no deka case kanang ba menyok ban let je kataka ba mimut ban let. But habang iong kumta ngalakul mar ka jing mot ngam nang thia nang dem sho kataka mit kabanga ngayot kabanga thia ngaklem yot thia. But nga persyang ban thia ngam yot thia. Handre hakawe ka por ka bangam smutu. Hakajing jar-jar jong kamit but nga syuk long kumbayot thia kataka por. Nga sngaw ila dia mengadon hapo jong ka train. But kata ka train kala ki kumni. Kam ya sho shabab shakmat kala shuki right left right kam dai kam ya sho shakmat kala ki na left to right mo plus ka swinging position kum to. Hakata ka jing thia nga sngaw kum mga long kumni. But imat la ki win kata ka jing berkat ngala stom jing mut. But hakatu ka por kabajia kumta kan san kalawan ngayoi ya ubreu ngayoi ya ubreu dalaki jong kikman ngamtip ka ei kata handre nganget pakade ka jing le ka bapla ka jong blai ha ka jing im ka jonga but uta ubreu de ubreu bapong de ki jan kup ki bali bro shirin yang udon yak usnyo bali temanyo bali ngam juklet ya kata kadur habang kaprip kumne kawan kata kadur ka jing im ka jonga. But uta ubreu kensan hangat hia na katuka side berth hapo taka train kat kum kata kajing yo iya nga jonga kata kapor uwan bat ubat nga nang ni ngakan mawi kita kiti ke bajem jai uong nga surwai ya katuka jing ruai ka ba mela jurwai men ba medang rit ngadon ka ka jing ruai ba imen hi kaya nga syapang ka jing suk peace where can I find my soul refreshing peace. Oh heavenly peace that will never be destroyed. I oingar ruai kata kajing ruai. Katu kajing ruai ka bamir ruai dangrit. Kata ka por swa bangatia kata kajing ruai kampat kam doni kajing berkat nga ngam tip na ei kawan. Tihan re kata ka por haba la ongi nga kumta nga sngoy kiti kiti ke bakta kumtu. Pat nga sedang ban ruai peace peace where can I find my soul refreshing peace. Oh heavenly peace that will never destroy. Para bangit jonga nga shim yala de bagani ka turning point ka jing im ka jonga ya ka pangamat ya ka kajing suk ngani thoi pi ya ka step habang akan dit nang ta ngam don show ai ka kajing khuslai kam ka kajing mo berkat kalasting kam don kano kajing penwet kajing mo berkat but dai hangta kala don kata kajing jai ka mensem ka donod but kata kajing kulmar kumbang ngalas ngo shibna ilenter kala suja jar dan show ai but takadaw ngong kadai ka turning point jong kajing im ka jonga but nga phone ya ipa ka step marsin ke ngong pa ngala decide ban yai ne no shane mdon kam ban le kita ki ai paro ngala suk ka mensim ngong i but nga yathoi i kata kajing jaman med but nga kan mau ya ka ba iparo i ong kumne i ong kokon ya ka ei ka ba ublay ulapan pao ka ching ka chong me wat kan tadya ka paday ka taga por ba ngala decide ban dep ban kongo ya ka ei ka balakot ya nga ban le ngala pateng ya ka jing puli ngala yo ya ka jing job ngala le ba ka jing puli ngala poy ha ka jing tray ko mga tray menta bang asyai perkat hakini kisngi ban le selam da day bang adon hakata ka jing puli bang pandep ko mga day ban le singa nam la ban yeng kumne akamat jong pi kumbang along pakade ka jing penyat ka jong blay namang adon ki wai pat ki plan ha ka jing im ngam don jing tmu ban don shani adon ban let shwe ki jaka bat handrei ublay udon ka plan ka bakam kraw na ka benta ka jing im ka jong bat kade ka jing suk ka jong u ka bangamat ka ba penlong yang aku mangalong mentah ado bangalong kumni para bangai ha ka ni ka por kwa yang i bangin yang ha ka ni ka por tongin snu bangin yang lang ngin yang lang bat ngin ong ya ka ngin yar wai ya ka ni ka jing ruai da ka men sem jong ka jing duai
tang artli ki dekat ngin ruai ka jing ruai ka dekat ka benengkong kerpat iki perlok jonga bakin suba ban wan chinis kamat banya lam iki jing ruai ka balai spak ndai pulai ka dekat ka benengkong bat ka balai rungkat bat ka chorus bat kat bangidang ruai ka ni ka jing ruai param ngai pe ngakwa yang bangin puson ya ladi ya ka jing em ka jongi hatungi kwa ni em ya ka ban mat ya ka ni ka jing eat bat ya ni ka jing suk ka jong play ya ka jing em ka jongi pile se pidon ni ki jing e ha ka jing im ka jong pidon ni ki jing kuslai pi wan hang ni menta om ban shu ngap ya ka jing elap om ban shu yo sngew ya ka e ka ba ngila pendep ha ka ni ka por ndre pi wan namar ka ublai udon ka daw na ka benta ka jing im ka jong pi na khat ya pi ba pin yit ya la de pin puson hila ka jong ka jing im pin perkhat ya la de ka e ka jing im ka jong pi ha ka ni ka perthai ka e ka plan ka jong ublai na ka benta ka jing im ka jong pi ka e ka ba ublai ukwa ya pi bat ka e ka ba pi kwa ha ka jing im ka jong pi bat hadin jong ni ka jing ruai nganam khot ya no ban wan chani hendrai ngakwa yang i baro lang bangini shimenta lang ha ki jing tuai ngin pai shu ublai da ka mensiem jong ka jing pan no ka jing pen sngew shu ya ki jing e ki jing kuslai ki jing ele bat ki jing trang jong ka jing im ka jong i ublai un sawan ya ka ban trai ki kam ki bakrau hab deng ka jing im ka jong pi ublai udan rekat pat ngi ka ni ka por pat ukloi ban terwai na di pat ka basa kalong ka jong nga pat ka jong pi langin pediang ni em ya ka ni tong ini ruai ka ni ka jing ruai ha ka le e jong ka jing duai jing sok kum kawa ngalamat halen sin ha jing e ngayeng ngam kuslai jing hun kamen sin da jing men ngalang ruai ngalahun kamen sin bautwai ngalahun kamen sin ngalahun kamen sin bautwai ngalahun kamen sin ngalahun kamen sin ngalahun kamen sin bautwai pop jonga uba pop jonga uba o jing men bom la om pop baro hadung ne hashai you long pop kum nga ushaya hading na ngalahun kamen simbat utrai ngalahun kamen sim ngalahun kamen simbat utrai ngalahun kamen simbat utrai tung ini shimentalang higi jing duai ka ni ka por pra bang e be nga khot ya pi ban ni duai ka ni ka por tung ini duai blai ku pa jing yu ba neng ngai ngo ime nam ta ka ni ka step jong ni ka ski ka ba mi nai lam ni ko trai
negi yang kisem ki jongi negi balang ki jongi melaban poing ya kini ka jaka ko try om kem ka jing tip ka jong me ko try kini ke gai baro kini ke jing penyat ka start ki jong medon ni ka ban terwa ko try kini ka step kini ka balang ki khon jong ka balang hang ni ko try nanok kinong sharai kinong ilam jong ka balang ki long pa ki long kmi ki khon samla ki hep ki bari ya kini ka jing sok ka jong me ko try ka me bedon ban terwa ko try mar om don show ki ban ai kini ka jing sok lai tang na me ko try ka jing sok ka ba ne shijunam ko try ka jing sok ka ba wando men sem mo jong me ko try ka ba ai ka jing hun men sem ka ba ai ka jing kmen ka ba ai ka jing yaisha ka ba ai dikit dikit so jong men sem ka jing im ka jing ko try ka bangila ai ka ban pendrit ile di ko try ka pat jong me ko try om ka jing la ko jong me ko try om ka jing snow sarong ko try handrai ka jing scared ha me ko try kani ka ai boring ka ai la ni ko try bangila ai ka ban wan ha jang jong me ko try ya rap ni ko try bangin bread lot ki jing e ki jong ko try ki jing ko slai ki jong ko try ki jing ile jong ka jing im ko try ki don ka jing im ka jong na duai ablai memenya rap ingin do men sem ko jong me ko try bangin pen skio bangin pen tip ni kini ki ai baro sha me ko try me tip mi yo ingi kum bangin long ko try ni don lagi jong ke jing e ha ki jing im ke jong ko try ni wan ne ki yeng ki sem ki jong le sing ni don ni ki jing kulmar ha ki yeng ki sem ki jing e dai jong ha po yeng po sem ni don ki jing kulmar ha ki jing pulia puthi jong ni don ki jing kulmar ha ki shong kha shong man jong ni don ni ki jing kulmar ko try ha ki jing shakri play jong ngim don show ka jing sok pat me ko try na ka pop ka la te song ni ko try ya rap ingi ko try ba ka pop kan pelaj par daka bor ka jong me ko try na ka jing im ka jong ni ko try daka jing 8 ba ka jong me ko try daka jing sanshar ka jong me ko try halor tau baman ko try ba persyang ni ka ban pen ngop ni ko try kini ki jing snew jong ni ka pertai men te song yu ko try men be yu sha jingai na ka jing im ka jong ni ko try unam la ko try ka ban shong khet ha ka jing im ka jong ha ka jing mo je perkhat jong ni handrai ka bor ka jong me ko try ngin la ban yang scam sa chi sen ya ka ban pendon bo rom ni me ko try ka jing im ka jong ko try me khot ingi ko try chi ka jing suk ka jong me ka try ka jing suk ka ba shisha oi ko try ngi tep ko try mi yo ingi kum bangi long ko try mi yo ingi kum bangi long ko try ka ka step ni duai ko try men ya la mi ngi do men sem ko jong me ko try ha ka jing shakri ka jong ko try ha ka jing im ka jong ngin mi ne ka yeng ko try om ki batli shu handrai ki bala dap daga jing pat mai bor jong men sem ko jong me ko try ka jing ngin ko jing mot ko try ka ban im ka jing im ka ban skau bahaya me ngin e no ko try shadin ya kita ki jing stew ki jing long pop ki jing long ki barim ki jong ko try ngin long ki break pat mai daga bangin im rengkat ka jing suk ki jong me o lagi jing e ki wan ka jing suk ka jong me ngin yai mat man la ka ski man la ka por daga bangin yai puson ye ka ktien ka im ka badan por ka jong me ko try ngin yai shania ha me ko try ngin yai sngew ka jing don rengkat jong me ka jing im ka jong bat ngin yai pan ko try ka jing im ka jong man la ka ski ye ka ni ka jing suk blai ka jong me ka jing im ka jong na mar dai tang ka ni ko try ban ai ngi ka jing kmen ka jing sngew pa bat ka bor ban ye le ki jing e jong ka jing im tar hadu ban da pois ka jing job jong ka jing im shim shim ka burom ka jing ro ngi ai map ki pop ki la jong i paro na bagini nga pan mo dem ka teng tribe no tim Jesus Christ amen nakarpadi reverend Lindans Ames ngumhaban ai jing ka kupan wai au blei bok pa jong i bahabneng is ngoi ke jing kentang jong por habau shakri jom Ukraine para bagi parlok kiar wai bara bangi kum ka balang ru ngi ai ka jubab da ka jing wai bat da ka jing duai lang ko trai ki bobo na ka ni ka step ki don kam ka jing suk ha ka jing em ki jong ki ha ka men sim ka don hot ki jong ki mga hiru ko try karan nga don kam ka jing suk ka bawantang na me ko try ha pading ki jing e ki bangi ngi ka do na ingo na kabenta kani ko khubor ko unu para ula keren ko try karan ap deng jungi ngi baro kum ka balangi aingo na kabenta kani ko khubor ka bau temen besan na thalabo ula keren ap deng jungi nginget ka de ko khubor ka badai por bat ka badai mensim batunang kurku ko try kani ko khubor kan ai ngi ka jing tingen na pading jing e ki jing ele jung jing em yarap bangin chupendem bangin chupediang jisu ngini o ma de ko bor ka jang u
Ngidway nam tay temen basan ko try nam tay kong boni nagabenta ki khon ki kti nagabenta ki ni ki parlok ki bewan lang ay bor ki ko try kin ye yalap ka kerteng ge jome shibet men sngiru lingba ki jing ruai ki ba ki don ban ai ker khui ki benta baro chong ni ge jing seng ka badang sa ker khui nge ka ni ka por ke ni ka sngi baro ko bai ikini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ge jong try baru nong penim jing Jesus Christ Batoda ai ru ba ka jinga e ka jong Jesus Christ ba utrai ka jinga ba ka jong blay ba pa lem ba ka jinga selok ba tiang ni jong mensim ba khoj kin yai long kin yai sa rengkat ba ngi rengkat ba kire ngai ru keleng satla ka perthai menta ba shudo ki arta bam jukut ru amen